Hello, sohkhmu ba ïeit ïeit jong nga. Ei, mano ba shait peit ïa ka video jong i? Are, are, ta battery ruh la duna nahi. Mano ba ju peit ka video jong i Storyteller Lyndon Iswan? Te shu lem. Ka kyrteng jong nga ka dei Storyteller Lyndon. Te shisyndon hi ngin ïa sdang ïa kane ka video bad ngin ïa kane ka video shakhmat hi. Bad sngewbha ban ïa like, share, ban subscribe bad ïa kito ki briew ki bym pat dep subscribe bad ki bym kwah ban subscribe ruh, sngewbha ban ong ïa nga khnang ba ngan ïoh ban sympat double. Te shisyndon hi ngin ïa hi syndon ïa kane ka video kham shakhmat. Ade de de, wat leh kai Bah Nil, ngan phah ban phah Bah Nil jingbala ni Bah Nil te temo. Hoi, adi ha ka shit ruh shu nda law noh. Adi la, la phuh sep lut baroh khoit, ym long re, ym long re ni te. Law soh kane ruh, ym long re. Hap law kane shapoh namar ba don ti ïu. Ai, te sohkhmu ba ïeit ïeit jong nga, kumno phi ïa long baroh khoit, sohkhmu dur ba ïeit ïeit jong nga. Te nga ngeit skhem. Baroh khoit, baroh khoit phi sa ki ba ïeit da lieng puthing, ïeit sning jong nga, bam sning, bam masi, bam dohsiar, bam baroh khoit, baroh khoit. Te nga ngeit skhem phi sa baroh khoit phi ïa don ha ka bor kaba khlaiñ, kaba ni handsome guy, tough guy, kum John Abraham, met baroh khoit. Bad ki kynthei ruh nga bha briew kum kaei ka actress ïu le actress, ngam tip ra nga actress dkhar. Te ma dep shu katba dei ba dei, tang ma nga ngeit skhem phi ïa bha briew, phi handsome, ba ïeit mi ïeit. Haduh mei rat pa rat, mei deng mei deng, mei na ha u pra. Nga ngeit skhem ba baroh khoit phi sa phi ïa don ha ka bor kaba koit, kaba khiah, kaba koit bha. Te sa shisien te nga ju ïohi ki comment kiba ong Bah Nil, nga te nga sngewsih bha Bah Nil ma. Hynrei shisien ïohi ka video jong phi, ki jah lut ki jingsngewsih. Ïa nga sngewsynat ban long kumta. Te nga ngeit nga nang ïohi shuh shuh kum kine ki comment ma. Khublei shibun ba nga ïoh kum kine ki briew. Oh, khublei shibun ïa ka, ba phi la ai ïa nga ka lad ma, ba ngan kren, ngan pynbria na bynta jong kito ki briew ki baroh khoit kiba sngewtynnat ban peit ïa nga ei ma. Te hooid, khublei shi hajar nguh ïa phi sa, ngan ai noh da ka kdup ne da ka doh ne. Te paidbah, to te, to te tang khyndiat. Shuwa ba ine i video in ïa shakhmat ba ngin sdang noh ine i reaction video, i don i advertisement iba lyngkot bha ma, iba lyngkot bha i advertisement. Te nga kwah ban ai ine i advertisement, peit tang tak hadien ngin sdang noh u dud ïa kane ka video shakhmat ma. Te hello sohkhmu ba ïeit ïeit jong i Bah Nil, te nga kwah ban batai ïa phi sa khyndiat ba hooid kane ka IPL ka la don ka cricket kaba best bha, kito ba leh ba best ban peit cricket, i best bha kane ka app ma kaba kyrteng ka Lotus 365.in. Te ki bun bha ki jingkylli hangne kan da phi peit kan, te da phi jop ruh phin ïoh ka reward ïa ei ma. If you win, you'll get reward ma. Te kin don ki jingkylli ba best bha kum mano ban jop ka toss. Te uei u player ban lehkai bha, ki jait ki jait ki jingkylli kin don ne ma. Te phi shu decide beit te, shu ai beit ka option jong phi sa am to. Te ba kumjuh ruh ka dei ruh 24 hours service ma, ki briew kin don mynta ban pynpeit ïa phi ei kumne mynta. Te first register ruh, da phi register nyngkong ruh phin ïoh 365 rupees, phin ïoh ei kane ka pisa ma. Bad kumjuh ruh hangne hapoh app ki don haduh more than 200 plus games, kum ka cricket, kiwei kiwei ki jait jait game ruh ma. Te ba kumjuh ruh nga kwah ban batai ïa phi sa ruh ki bun bha ki celebrity sa ei ma kiba la pynpromote ïa kane, kum mano, kum u Nawazuddin, Sunil Chhetri, Urvashi Rautulia, hadien Kajal Aggarwal bad Neha Sharma. Te kine sa ki dei ki ambassador jong kane ka platform te. Bad kumjuh ruh sngewbha, don't waste your time, go check out Lotus 365.in. Ngan sa buh tutu poh comment ma, nga la pin. Chal. Ta Bah Nil ngi la poi ban leh reaction bad kine sa kiba ïeit jong nga, kiba thoiñ jong nga, kiba peit mynta. Nga kwah ba ngan rung nangne na poh screen sha to, ngan ai, ngan doh am to ma, tang ba da nga doh phin klet ka kyrteng lade. Namar balei ba bang palat kata ka doh, ba thing, ba thing bha, ta ka daw paralok. Nga kwah ban ong ïa phi sa ruh ba mynta ka sngi ngi la poi ban ïaleh reaction ma nga bad ma phi sa ïa kane ka jingrwai kaba kyrteng Ale. Ba ak da i Mickey bad iwei i madam iba bha briew hangne ruh. Ba lymphuiñ, ha ka lymphuiñ, lymphuiñ kum i paro, ba best bha, ba lymphuiñ bha ine i kongthei ma. Bad ki la pyllait ruh ïa kane ka jingrwai hapoh i Mama Emdor Suchang. Mama Emdor Suchang, I love you from the bottom of my heart. Te ngam ïeit te tang i Mama Emdor Suchang, nga ïeit lut ïa baroh khoit ki supporter jong nga baroh khoit. Te paralok, ngi la poi ban leh reaction video, te kham pynslem, te chal, ngin ïa sdang wut wut ban leh ïa kane ka reaction video. Ma, chal. Elvis Thabah, la don Elvis, ei, Emdor Suchang. Itynnad. Ale! Ai, madam, ai, la goi wah la tro. Ish, hala ïoh sngew ki briew shi shabar te la goi la shabe ïeng su ngi la mei paru. Ah, ka shad Mickey te kum Tarzan beit, khun Tarzan ruh. Ïa phi. Kyndeh. Ai, peit nyngkong Lymphun. Ni da shri nyngkong, shin shri kumne, shin shri kumne te kong ani thaba beit puk ka dur jong phi em. Dei khnang ka dur phi ka don tu i wan shri kumne em, ka dur jong phi ka thaba beit kumne. Pak kan thaba beit. Peit bha ne, peit i shri kong. Ah, ka jaka te tomo. Peit ni ne. Ai. Ashri ka smiley kong te long kum ba noh ki Jeremy, ba noh ki syntiew. Phlum phlum ba itynnad puk pak bha le. Hey. Oh, make a move. Ah, ka pynkhih met bad ma sa ha ka eh met Bah Mickey lei pa ka shad pat te wat leh kai. Eish. Eh, tang ba shisha. Phi ju poi mutdur ba phin poi ba ïeit lade, kitu sha kiba don samla lei khamtam, kitu ba la ïathoh, ba la ïathoh da ka phew phew snem lei khamtam. Phi la ju poi, phi la ju mutdur ïa lade ba phin ïa poi ba itu ba poi mynta. Ju mutdur lade tang ba sngewtynnat re ma phi ïa poi ma. Te pyneh beit ma, wat ju pynjam. Dang tah sen te tomo la hap lei. Ha por ba khaweh Mickey ka jaiñ kumtu dang tah sen, dang sum. La soh khmau shi syn sma to sep kini shñiuh khmut kini baroh khoit hap tuk baroh khoit. Kin hap shñiuh khmut baroh khoit. Au James Kai ni Mickey. Ai, ka shad ka style jong nga tu. Ka style jong nga. Tum tan. Oh, shad ni sia du ka siet ka khih lut. Oh, ni jaka best comment pat da hai kane ka jaka. Di. Ha briew ni madam lei. Temo nga kat ba leh reaction video shu ba ha briew lut baroh khoit, stupid idiot. Oh, peit ka peit ni kong. Oi, khan da sut dei. Ai. Come on Mickey, ñiuh mynta, last ñiuh eh beit. Ñiuh eh beit Mickey. Pynpra sum tu ka siej tu baroh khoit. Pynpra tu ka siej. Ah, tamo poi shapoh lum man ban. Oh, ka new style ni ban shad ni. Oh, ka style thymmai ban shad kane. Ale. Ni ka jinglympun jong i kong, ka jingsngewtynnat, ka jingrai. Te baroh khoit ngan sa buh lut ka description jong nga bad. De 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 ka jaka Khasi jong ngi em. Ha shnong, ha lum, ha ri Khasi hi temo. Ym don shuh ïa shaei shaei ruh. Bit palat jaka. Ha ka bit, ha ka itynnat, ban da leit shong pyngngad sha lum sha wah ruh. Ban da ring mynsiem kumtu ruh. Ban da rung beit shaduh, sha kpoh, shaduh, shaei shaei haduh, kita kiwei baroh khoit kin ong ani ka lyer pyngngad kaba subang eh Bah Nil. Khublei shibun phi ai ni ka lyer pyngngad, ym dei ka lyer Shillong. Ka lyer Shillong te shisien ring te, shisien ring te temo la soh khmu beit ka khmut la lang beit. Ba pyllun kane la eh tu ma du eh, ba jaboh palat shane. Ta ka dang best palat shapoh Lyngkyndong, ka dang bun ki jaka kumne te best palat. Tang ba sngewbha ba phin dei leit kai shane shiteng nga kyrpad eh ïa ki supporter jong nga. Wat bret seh tang u snap met met wat bret thep hapoh pla. Buh hapoh dustbin tang i met met i barit u ti i paket sikret ba phi bret wat bret seh. Mo, nai pynjaboh ra. Namar balei ngi dei ban ïeit ïa ka ri lade, ngi dei ban ïeit ïa ka ri lade. Kumta, kumba ngi ju ïakhih hapoh secretariat, ba ngi ïakhih sha surok, ngi ïakhih shane shatei, kumta ngi dei ban ïeit ïa ka ri ruh kein. Sngewthuh ne, ym dei ban long tang da ka ktien, shu leit ïakhih, shu leit mareh shatei, shu leit ïabok, shu leit ïashoh, kawang maw, kawang ïa ei. Khlem don jingmut, khlem ïeit pat ïa ka ri mo, haba phi bam jingbam phi bret ha madan haei haei. Sngewsih ïa kata mo. Te hooid bad ba ngin ïakren ïa kane ka jingrwai, shisien la ring dur hi jong i Elvis Thabah te tama wat lehkai. Jong Elvis Thabah ba ong ai phi sia, lada phi bhabriew, phi handsome, te phi dang handsome shuh. Lada phi sniew briew, phim bhabriew, phim ei, phim ei, yn ring hi u Elvis Thabah ha kata ka dur em, ba phi phin bhabriew. Phin long lymphuiñ kum i madam hi. Tangba i madam ba lymphuiñ shisha, patrai. Nga kwah ïa kynduh i pyrthei. Don bok, one day ngin sa kynduh i actress mo ne. Bah Mickey ruh best palat, rai hi rai Bah Mickey bi kong tu mo. Te ngan sa buh lut ki nongrwai ki, ka channel jong kane ka video ruh hapoh description jong nga. Sa leit check ma phi sia mo paidbah mo. Te ngi la poi sha ba kut, ani ngan sngewtynnat ïa kynduh i sia, ngan ai na ka doh. Ei, to next ngin ïaleh jingrwai. Tang ngan ai surprise beit next, ngan ai surprise phi sia. Te chol, nga ïeit phi sia, ka la miet bha ïa nga namar ba nga hap leit jingleit. Te ka daw, te nga hap sum ei, wat lehkai sa ka ksah te. Kum John Abraham beit, still body no need to repair. To nga ïeit phi sia baroh khoit kiba ïeit jong nga, to leh ngan ai da ka dup phi sia. Oi, lehkai te wat lehkai ruh se pat pani. Oi, ale baroh khoit.